Ha kane ka por, katba nga dang duwai, to phi ruh duwai lang, kam kynti kein ïa ki jingkular na kane ka ktien ka jong U Blei. Ngi im ha ki sngi ki por kiba eh. Lada ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, lada ka jingada ka jong u kam don ryngkat bad ngi, ngan ong ïa phi ba ngim lah ban leh ei ei ruh em kum ki briew. To ngin shaniah ha ka jingïalam bad ka mon ka jong u. Ale ngin ïa duwai lang katkum kane ka Salm kaba 91. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Namar ka ktien ka jong me ka ong ba uta uba shong ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Trai, ngi ainguh bad nga pynkhraw ïa me ha kane ka por. Namar me long uba ha khlieh tam eh, me long uba don bor halor baroh. Me long ma me, A Trai, kata ka jaka rieh bad ka jingkah syrngiew ka jong nga. A Trai, ha ka jingkah syrngiew ka jong me, nga lah ban rieh tngen ha ki por baroh jong ka jingim ka jong nga, A Trai. Me long kata ka kut ka jong nga, A Trai baieit. Me long uta U Blei u jong nga. Bad ha me nga shaniah. Ho, nga ainguh ïa me, A Trai, namar dei ma me uban pyllait ïa nga na ka shangkhawiah jong u nongriam, na ka syrwiah u nongshun. A Trai, nga long tang kum ka sim kaba rit, kaba lui lui, kaba bieit bad ka bym tip ei ei ruh em. Hynrei nga tip ba me, me sumar ïa nga, A Trai, na ka jingriam jong u nongriam. Hooid, ko Pa, ong kane ka ktien ka jong me, ko Kynrad baieit, ba ma me men pyllait na ka jingïap khlam ba pynsniew. Hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade, ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tieh ba. Ïa kita kiba ïeit ïa me, ïa kita kiba pynlong ïa me uba ha khlieh tam eh bad uba don bor halor baroh, men buhrieh, ko Trai, ïa ngi ha ka thapniang ki jong me. Men buhrieh kein, ko Trai, ha ki sner ka jingkup ka jong me. Men bsa, men pynjah, men sumar kein, ko Pa, bad men ym shah kano kano ruh kaba sniew kan jia khlem ka jingtip ka jong me, A Trai. Don ka jingïada kaba skhem ha ki thapniang ki jong me, A Blei. Dei ka ksangti jong ka jingshisha ka jong me kaba long ka stieh bad ka stieh ba, A Trai baieit. Ainguh namar kane ka dkhot kaba san, kaba ong, ko Trai, men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet lymne na u khnam ba her mynsngi, na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ainguh, ko Trai. Hooid, nga te ka jinglong briew nga sheptieng, hynrei me, me ong men ym sheptieng. Hooid, ïarap ma me, ko Trai, ïa nga ba ngan ym sheptieng, ko Trai. Namar me, me ong men ym sheptieng, ngan ym sheptieng, ko Trai, la ka long kumno kumno ruh. Hooid, ko Trai, ngan ym sheptieng ïa ka jingtriem haba nga dang ïohthiah. Hooid, ngan ym sheptieng ïa uta u khnam uba her ha ka por mynsngi, uba stet, uba ngam lah ban phet. Namar ba me, me sumar ïa nga. Ngan ym sheptieng, A Trai, na kata ka khlam kaba ïaid ha kaba dum. Kita ki khñiang jingpang ïa kaba ngam lah ban ïohi, ko Trai, ba ngim lah ban ïohi da ka jingpeit jong ngi ki briew, ko Kynrad baieit. Hynrei ka jingshaniah jong ngi ka long ha me uba ïohi lut bad me tip lut, A Trai. Ainguh ruh, ko Pa, namar ka ktien ka jong me kaba ong ruh ba ha syndah jong me 1000 kin kyllon bad 10,000 ha ka ksangti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih bad men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Ki khun Egypt kiba la ïap noh ha kato ka miet, hynrei ha ka ïing jong ki khun Israel ym shym don ka jingïap ei ei ruh em. Ba ka ding ka lah ban ker tawiar baroh sawdong jong ngi, kumba ka ker ïa u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Hynrei ko Trai, ka ding kam lah ban bam duh, ko Trai, ïa kita kiba shaniah ha me, ïa kita kiba aiti lut ïa lade ha me, kiba rieh ïa lade ha ka dohnud ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. O, A U Blei bakhraw bad badonbor halor baroh. Nga ainguh, A Trai, ba ka ktien ka jong me ka ong ba kano kano ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Ïarap ïa nga, ïarap ïa ka ïing ka jong nga ba ngin lah ban jan sha me, ba ngin rieh tngen ha me, ko Trai. La ka long ha jinglong mynsiem, la ka long ha ka jinglong doh, ngin ïa shaniah ha me ha kiei kiei baroh. Ngin ym kohnguh ïa u bymman, ngin ym kohnguh ïa ki jingpynshoi, ngin ym kohnguh ïa kiei kiei jong ka doh. Hooid, haba kito ki khun Israel ki don ha ki ïing ki jong ki, ki la tah ïa ki shawkat ki jong ki da ka snam jong u khun langbrot. Bad ka jingïap them kam shym ïoh ban rung ha ka ïing ka jong ki. Hooid, nga pan kane ka por ïa ka snam ka jong u Jisu Khrist, u khun langbrot jong U Blei, u khun langbrot na bneng, Kynrad. Ba kane ka snam jong u Jisu Khrist kan long ha ki shawkat jong ka ïing ka jong nga, A Trai. Ki long ha ki shawkat, ko Pa, jong ki khun ki jong me, ha ka shawkat jong ka jingim jong kito baroh kiba shaniah ha me. O Kynrad ba ïeit, nga ainguh namar ka ktien ka jong me ka ong ha ka kitab jong ki Nong Rom, ka lynnong ba 8, dkhot ba 28, ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ ïa kiba la khot katkumba ka jingthmu jong u. Kiba wan na me, A Blei, la ki long kiba bha ne kiba sniew ruh, ki long na ka bynta ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ ïa kiba la khot katkum ka jingthmu ka jong u. Ki jingpang, ba wat ki jingïap ruh kin ym lah ban pynïakhlad ïa ngi, ko Pa, na kata ka jingïeit ka jong me kaba ha u Khrist Jisu. Ainguh namar kane ka ktien ka jong me, A Trai, kaba ong ba me la buh ïa ki angel ki jong me, hooid, ban sumar ïa kita kiba ïaid ha ka lynti ka jong me, khnang, ko Trai, ba kin ym ur, kin ym hap noh, Kynrad ba ïeit. Ngam lah ban ïohi kita ki angel, ko Trai, hynrei nga ngeit, Kynrad ba ïeit, ba ka ktien ka jong me ka ong ba ki angel ki ker sawdong ïa u sing samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit, ong ka ktien ka jong me, hapoh ki sla kjat. Kumba u Jisu u la jop ïa u bymman ha ka ri khlaw ha ka por ba pynshoi, ïarap, ko Pa, ba ngan jop barabor da ka ktien ka jong me. Ainguh, A Blei, namar ka ktien ka jong me ka ong, ko Trai, uta uba buh ïa la ka jingïeit ha me, A Trai, uta uba la jied ban don ha ka dohnud ka jong me, A Blei, ïa uta me sumar. Hooid, ïa uta uba la ithuh ïa ka kyrteng ka jong me, uta uba la tip ïa ka kyrteng ka jong me, ïa uta, ong ka ktien ka jong me, men pynim ïa u, men kyntiew ïa u shajrong, men phai ktien ïa u, Kynrad, men jubab ïa ka jingduwai ka jong u, men long lem bad u ha ka jynjar, men pyllait ïa u, men pyndon burom ïa u, men pynhun ïa u da kaba slem ka rta, men pyni ha u ïa la ka jingpynim. Ba un khot kyrpad ïa nga, nga ruh ngan phai ktien ïa u, ha ka jynjar ngan long lem bad u. Nga ainguh, A Blei, namar mem shym ong, ko Pa, ba ha kane ka pyrthei ngan ym ïaid ïa ka jingjynjar. Hynrei me ong ba lada nga ïaid ïa ka jingjynjar, me ong, ko Pa, ba men don ryngkat lem bad nga. Men ym ïehnoh khonswet, ko Pa, hynrei men ïalam da la ka kti ka jong me. Nga ainguh namar ka kitab Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba 2, ko Pa, kaba ong, haba me leit lyngba ïa ki um, nga ngan long lem bad me. Bad haba nga ïaid lyngba ïa ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ïa ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Ainguh, ko Pa, namar kata ka jingkular ka jong me. Namar kata, A Trai ba ïeit, to ïarap ïa nga, ko Pa, ba nga lah, ko Pa ba ïeit, ban shong barabor ha ka jaka barieh jong me, ha ka jingkah syrngiew jong me. To ïarap, A Trai, ba nga lah ban buh ïa ka jingïeit jong nga ha me, ym ha kiei kiei ki jong ka doh. Ïarap, A U Blei, ba lada don kano kano, ko Pa, ha kane ka por ruh, kano kano ka bor jong ka doh, kano kano ka jingpynsngewbha ka jong nga, ko Pa, ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei, nga wan ban pan map noh na me ha kane ka por, Kynrad. Map ïa nga, map ïa kito kiba duwai lang bad nga ha kane ka por ruh, A Blei. Lada ki wan ki phai sha me, lada ki plie ka dohnud sha me, A Trai ba ïeit, men rung ha ka dohnud ka jong ki keiñ, A U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. O, pynthymmai shuh shuh ïa ka jingim ka jong ngi, A Trai ba ïeit, ba ngi lah, ko Trai, ban nang ithuh shuh shuh ïa me, ïa u Khun u jong me, u Jisu Khrist, Kynrad. Hooid, ngin nang ithuh shuh shuh ïa ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist. Ngin shaniah ha kata ka bor jong ka jingmihpat, Ka ban pynim ïa ka mynsiem, ban pynim ïa ka doh, ka ban pynim ïa ka jingim ka jong ngi, wat haduh ba ngin da leit noh na kane ka pyrthei ruh. O, ainguh A Blei ban shu shaniah ha me shuh shuh kane ka por ko Pa. Ïalam ma me kane ka sngi, ïalam kine ki sngi kiba dang wan kein ko Pa, ïalam kine ki snem kiba dang wan, katno snem men buh ïa nga ha kane ka pyrthei ngam tip. Hynrei ko Pa, ka jingangnud ka jong nga ko Pa ka long, hooid, ym katno snem nga im. Hynrei ko Pa, ngan im kata ka jingim kein ko Pa, ka ban sah pyrto junom Kynrad. Hooid, shaduh shaba bymjukut. O, ainguh ïa me A Trai. Ïohsngew ïa ka jingduwai namar ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mynta bad haduh hala karta ruh. Amen. Khublei shibun para bangeit, phi la ïa duwai lang bad nga, ba nga la ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa phi kumba ka la long ka jingkyrkhu ïa nga. Ïathuh lang sha kiwei ruh ïa kane ka video, share sha ki ruh kein, ba ki ruh kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kin ïoh ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai hapdeng kane ka pyrthei kaba ngim tip kaei kaban jia ha ka shi khyllipmat. Sngewbha subscribe lada phim pat subscribe, namar ba phin ïoh kein ka jingtip ynda ngi la pynmih ïa ki video. To U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, un ïada ïa phi, bad un ai bor ïa phi, bad kaei kaei kaba sniew kan ym jia ïa phi khlem ka jingtip ka jong U Kpa uba ha bneng.